Paralok, ha kaba nyngkong sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te kane ka dei hapoh ka shnong Manat, harum Mawkyrwat. Te ngim don kyntien ei shuh ban ong, hynrei ngi shu don tang kane kawei ban ong ba wat lada ka pyrthei bun sien ka kyntait ïa i, hynrei wei ba la peit ïa kane ka video lane wei ba la ïakynduh ïa i, hangta ka la kut syndon namar ba ka mynsiem ka dap beit da ka jingkthang. Te peit ïa ma phi paidbah, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te pa ïeit, ha kaba nyngkong sngewbha ainguh ïa U Blei uba la pynïashem ïa ngi ïa phi ha kum kane ka por mo. Te ngi dap da ka jingsngewnguh ha kaba ki la don ki briew kiba pyntip ïa ngi shaphang ka jingim ka jong phi. Ngi dap sha da ka jingsngewsynei, ki ïathuh ba bun sien phi ïam, bun sien phi jaw mat, bun sien phim lah ban mutdur ïa ka jingim kaba long kaba jia ïa phi. Namar ka jingim ka jong phi kam shym long satia ka jingim kum jong kiwei pat ki para bynriew. Te pa ïeit, ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong ngi, ngim dei ba ngi ai spah, ngim dei ba ngi ai pisa, ngim dei ba ngi ai jaiñ ai bam ïa phi, hynrei ka dei ba ngi wan ban sngap ïa kita ki jingeh ki jong phi. Ïoh lehse lyngba kine ki video kiba ngi leh, ïoh lehse U Blei un plie ki lad ki lynti kumba u la ju plie ïa kiwei pat ki para mynsiem. Te pa ïeit, to sa shu ïathuh phi ïa ngi ïa kita ki jingeh, ïa kita ki jingjynjar ki jong phi baroh, wat ïam sha. Nga ïathuh Babu Conrad, nga im tang ka jynjar shitom mar man ka por, naduh dang rit nga shitom kumne te. Ta ngi don lai ngut shipara, Bah, Akong bad Ma phi. Nga ngi don lai ngut te. Ita i kong la ïap naduh nga dang rit. Naduh ngam pat tip i kyrteng ruh, ki ïathuh ki lok ki ong ka kyrteng Katrin ïa kata ka hynmen jong nga. Ka kyrteng Katrin. Te ka ïap noh ha ka jingshah ban beiñ kita ka mei nah. Namar u pa u shu dih noh, dih wad wei mei nah. Ka shah ha ka jingban beiñ kat haduh ba ka shu ïap. Mynshuwa kein. Naduh mynshuwa. Te nga pat nga dang rit ha kita ki por, nga dang khunlung. I shu pah, i shu pah ïa nga man ka por. Te nga pat nga im khunswet marwei sa tang marwei. Uta u bah ruh, u bah ba dei u hynmen nyngkong, uta ruh u ïap noh ha kato ka snem 2006 tharai. Ka snem re bai bar. 2006 ïap noh u bah. Nga sah sa tang marwei khunswet. Nalor kata ym don shuh kita ki kur, kiba dei shi kur ym don shuh. Une ba ïathuh ha khmat jong phi, u ïohi ïa ka jingjynjar jingkordit jong nga. U shem ïa ka jingkordit jong nga. U sa phone ïa phi mo. Te katno babu nga sngew kordor ba phi la wan poi. Katno nga sngew kordor, nga sngewnguh ïa phi mo. Phi ruh phi la wan leh da ka mynsiem ïa nga. Nga tip u nongthaw, u nongbuh ïa nga, u dei u Jisu. Nga tip ba ka balang kam lah ban ai jingim ïa nga. Nga tip ba ki lok ki jor kim lah ban ai jingim ïa nga. Te nga ngeit ba tang U Jisu, U Khun jong U Blei, uta kein phi, uta kein un pynim ïa nga. Te haba nga im kordit kumne phi, tang ka bam ruh ba kut lad. Tang ïa ka bam ruh kut lad. Sa tang lada don ki para shnong kiba isynei, ki wanrah khaw malu mala mala ïoh bam. Lada ym don te la shu sngap la ka sngap. Phi ong kumno, to wat tang ka um ruh ym ïoh ruh ong. Tang ka um ruh ym ïoh te. Tang ka dih ruh ym ïoh. U tip une ba wan ryngkat bad phi, u shem u lap ïa nga ba nga shem kordit sat kumne, u hap ban phone ïa phi. Te pa i to ïathuh ïa ngi, te ki lok jong phi, ki khun jong phi shano? Ym don khun, ym don kti phi. Namar naduh nga dang rit, nga dang rit te, kane shitom, kane ka kjat, ka ing ka ding ha ka por ba ym don briew. Ka ing ka ding. Ynda nga lynñiar, lynñiar kumta, ki sa wan ki para shnong ki wan, ki wan ïa i ba ka la ing ka ding. Kumta ki lang bad kane ka patlun. Te hadien kata kane ka kjat jong nga ka la dep, ka la boi ksain. Oh, la boi ksain de kjat. Ki la boi ksain te ki doktor kita shu, kita shu ïohi ki doktor haba nga dih ha hospital dispensary. Tang shu ïohi ba ka la long ta ki khet noh. Ynda ki khet la jynjar khat la rat ban ïeng. Ym lah shuh ban ïeng phi. Sa tang shu kynïaid ïaid kumne sngewbha kumne. Ym lah shuh ban leh noh. Kata kaba nga shem la not sat nga ha pyrthei. A Babu Kynrad, lada long kaba lah, ïarap lem sa ïa nga ba nga shem kordit kat. Nga tip uta u nongbynta ïa phi. Un ai jingkyrkhu kaba kham khraw ban ïa kaba phi leh ïa nga mo. Uta kein uba don ka bor ha bneng bad ha khyndew. Uta u dei u Khun u jong U Blei, uba kyrteng U Jisu. Te Babu Kynrad, nga la ri ngan ong lem bun nga la shu ïam. Bun nga shu pait dohnud marwei marwei. No. Ngan leh. Kata ka hynmen jong nga ha ka por ba ka ïap, tang shu ïap kata ka hynmen jong nga. Nga te ngam lah shuh ban batai noh. Shi tang ka ïam ka pait dohnud man ka por. Hadien naduh mynta la tymmen katne. Nga shu im tang kumne te. Ngan leh. Ka bam ruh ngam ïoh thikna. Nangta ka dih, ka dud ka sha teng teng ba ki wan ïohi ki para shnong. Nangne nangtai ki wan ai teng teng. Lada ym don kumta te la shu sngap, la sngap kata Kynrad nga ïathuh ïa phi. Te shu bud da phi thiah mynmiet kumta ruh phi ïam beit. Ryngkat ka ïam, ryngkat ba nga jaw mat. Nga pait dohnud nga ong, a lada u nongthaw, a lada Jisu Khrist don hajan bad nga, la dei ba un shim noh ïa nga. Namar lada un shim noh da uta Jisu Khrist, ngan ïoh ïa kata ka paradais kaba u la khreh na bynta jong nga. kynran ïathuh ïa ka. Nga shait duwai kumta. Wat la ka dang long pyrshah ha khmat jong u ruh ngam lah ban ong ïa ka kumta. Nga la shait duwai phi kumta. Wat la ka sa long pyrshah kumta. Tang ba nga pyrkhat ba um sngew pyrshah phi ba u la ïohi ïa nga. U tip ïa nga ba nga long kumne. Ryngkat ka jingkordit, ryngkat ka shitom, ryngkat ka jaw mat man ka por. Da long ba ka dang don kata ka hynmen kynthei jong nga te, ngan tharai te ngam long phi haduh katne. Namar ka da ïeit ka da them mynsiem shisha te kata ka hynmen jong nga ïa nga. Tang ba ka leh kumno ka ïap noh naduh nga dang rit. Te phi shet phi tiew hi beit? Lada ïoh khaw nga na, nga lah, nga nang hi ba ngan shet. Tang ba pun pun nga shu sngap la ka sngap namar ym bun ym lap kaba shem jingeh haduh katta phi. Kynrad ba nga sa jaw mat ka dei na kita ki daw. Te phi don khaw ne ym don mynta? Mynta u dang don sa malu mala. Te ka dang don malu mala khaw mynta. Te Kynrad nga ïathuh ïa phi ba kane ba nga shem kordit. Nga ong ïa phi, kita ki spah ki hajar jong ka pyrthei, ngam da shu donkam eh. Nga donkam eh ïa nga ba phin ïa duwai lem na bynta jong nga. Kata ba ngan ïoh ïa kata ka paradise kaba U Jisu u khreh na bynta jong nga bad jong phi. Ki don sa ki briew kiba bishni ïa nga. Kane ki jingïasynshar jingsohsat phi ki dang don ki briew ba bishni. Ka kein, ka kein. Kaba nga shem jingeh halor jingeh. Tang nangno kein Kynrad ngan ïoh. Wat tang ka bai bam ngam ïoh. Kata ka ngam bishni bro. Te sngap ba ïeit ngan ong, ngin ong ïa phi tang kane. Hapdeng ka jingïaid lynti ngi shem ha la ka jong ka jong ka jingshem. U Blei u bynta la ka jong ka jong ka jingïaid lynti. Hynrei tip tang kane kawei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ïa kita kiba U Blei u ïeit, ïa kita hi kiba U Blei u tynjuh. U Blei u ïeit ïa phi haduh katta katta ba ïeit. Bad tip tang kane kawei, ai ba ka pyrthei kan ibeiñ, ai ba ka pyrthei kan kren beiñ, hynrei U Blei un ym ibeiñ, U Blei un ym kren beiñ, U Blei un ym kyntait ïa ngi. Bad ngeit ba ïeit ba U Blei u don ka plan kaba shalyndet ïa phi. Bad shisien ka sngi phin sa ïoh ïa kata ka jingsuk kaba phi angnud baroh shi katta. Bad ba ïeit, ngi sngewthuh, ngi dei tang ki briew, ngim long ei ei hangne ha pyrthei, hynrei nga ngeit ba haba ngi phai pat sha U Blei, U Blei um don ka jingpeit shiliang khmat, U Blei um don, um peit tei ba riewspah, um peit tei ba duk, hynrei U Blei u peit lang ïa baroh. Te ngeit ba wat la phi long marwei ha ka jinglong doh, hynrei U Trai u don ryngkat, u ker u da da ka Sangti Blei kaba don bor ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Bad da ka mynsiem kaba sngewkhia ngi kyrpad ïa ki paidbah khamtam kiba sah sha kane ka dong ka thaiñ Mawkyrwat. Kane ka dei ka shnong Manat hangne shane sha thaiñ Photjautwar. Sngewbha ban wan peit, ban wan jngoh lem ïa ine i ba ïeit, wan ban ai mynsiem lem. Kat kane ka pap ngam pat ju lap ba ïeit hangno hangno ruh. Bad ba ïeit, sngewtynnat pat tang kawei, kaei kaei kaba phi leh, kaei kaei kaba phi kren, phi kren beit tang shaphang U Blei. Te ba ïeit ngi tip kumba phi kren, mano mano ym don ba lah ban ai jingim ïa phi. Hynrei tang U Jisu ba lah ban ai jingim ïa ngi. Ba ïeit, ngeit ba lymda ym dei na ka jingïeit ka jong U Blei, ngin ym ïakynduh ha kum kane ka por. Te ngi ruh ngin hap ban leit phai ka lynti kaba jngai. Wat lada ngin ïehnoh ïa phi ha ka jinglong doh, hynrei ha ka jinglong mynsiem ngin ïai don lem ryngkat bad phi, bad ngin sa buh jingduwai ïa phi, ki paidbah kin sa buh jingduwai ïa phi, khnang ba phin ïoh ïa kata ka jingtngen jong ka mynsiem. Nai sngewsih, nai khuslai ba ïeit, namar kane ka pyrthei ka dei tang ka ïing shong basa. Mo ba ïeit mo. Nga sngewbha jah phi tang ba sa leh kumno. Ka por ïa phi kam shah. Ka dei ba ïeit. Te leh kumno. Tang ba khublei shibun. Nga ainguh shibun ba ïa phi ba phi la wan da ka mynsiem bad ka dohnud jong phi. Na ka bynta jong nga ba shem la nud. Ngi ruh ba ïeit ngim don ei ei ban ai ïa phi. Tang ba shim kane. Khublei Kynrad. Khublei. To khublei. To khublei. To khublei. To sa leit suk phi mo. To ba ïeit to. Kato ka pisa kaba ngi ai ïa phi ruh kam dei ka pisa ka jong nga. Ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit ïa phi, kiba burom ïa phi. Bad kumta ter ter. Mo ba ïeit mo. Te leit noh shong suk. Te ngin sa ïashem pat mo ba ïeit mo. To khublei. Khublei. Te ïa nguh ïa phi. To khublei. To sa leit suk mo. Ïa phi mynta nga sa pynnud palat tat bang lem noh ba phi dei. Phi dei ban leit noh. Tang ba to sa leit suk. To wat ïam re. Wat ïam re, wat ïam re.